Ka Joint Action Committee JAC Jong Kishnong Hasilinter ka Surok NH6 bahap hapo ka ilaka narpu kilaweng no ya ka jingeki pakhang surok ba arpusaw kanta hadien ba kilayo ka jingkular ban sedang no ya ka jingtrei surok hapo laisngi chua kania haka pormen step ka JAC ka bakentup ya ka dorbar shnong rata chera dona umblu dona skul kyang lum phelut lum soski pertakuna borsara kulyang simplong batong seng kimi padba nadu kapor henriu buje menstep ban khang ya ka jingya jongki kali hasrok ba NH6 ban persya ya ka sorkar jella bat enhai halor ka jingbam simkhia ya ka jingjulor jong ka surok katba ha kapor no phaisngi keyboard penya district ha ka jingya lamu additional DC uji warjri ulawan banyakran bat ka JAC bat ha ka jinga keren ula kular ya ka JAC kumju kipaj ba nong chong shnong ban sedang no ya ka jing maramot ya ka ni ka surok nado ka snginingkong habaya keren bat u chairman ka JAC uba lasting pala uba deiru uwa he shnong ka kyang ulaya thu banakalyang u magister jong ka east Jainte Hills district ba jiwarjeri ula kular ban sedang no ka jing pentrei ya ka surok hapo laisngi 천! 정래! 정래! We want